Yaro ya utrai. Kohimen kopara bait ha utrai JISU Christ. Ngawan syapi ha keneka sngi ha keneka por. Jong ka jimpen kre ya ka retreat jongi naga binta ke Longiing Longsen. Kohimen kopara ngilayait arpo ar tiligi session naga binta ke Longiing Longsen. But kalalong ka retreat kabalong kabaseiso shibun naka kamen jumpi naka jimpendip jumpi naka mobile naka SMS pidang ay mensiyam yang daka bapang father kane ka retreat kalayarap shibun yangi kilonggobi longgopa kikun samla kilonging longsem baro kawai kane kalong ko por jong ka jingker ko habon ki Longiing Longsen but bon ki Longiing Longsen kilayo jingkoi tempa ka jingshimenda ya kane ka retreat Longiing Longsen but habon tili ki Longiing Longsen kalarum ya ka por jong ka jingi ka jingyas nawoto but ka jingsuk Don ki Longiing Longsen ki bala kinrung kinram kala yaid rundi la yaid bait lembaga jingshimenda ya kaneka retreat Longiing Longsen kalonga retreat bala kerko nagabenda bon ngut na pedeng jampi but ko himmen kopara kaneka longa session bakaddu jong kaneka retreat kabangan sa ai hadin kaneka session ngan sa pelongro ya ka jingmane sacrament ka bakarpang ka ba pynkoit pynkia ya ka Longiing Longsen hoy nila pelongro ya ka jingmane sacrament hagini ki po nagabinda ki Longiing Longsen kung gadak ka shinjong ka jimpen kut ya ka ne ka retreat ngan sa nang pendip yapi sa kawai pat ka jingmane sacrament karpang nagabinda jumpi ko himen ko para ngala ai arpo artili session but kane ke session baro kadon ha ke YouTube kito ke banang banwad ha ke channel Holy Redeemer Renewal Center Mawkhlam pensalam ha ka playlist ya baro arpo artili session but kito ki bampat yo let's say dondro bon ki konjongi ki bampat tip shapangane ke retreat ngakarpadi pi ngakendu jore pi ki pi ke bayo mendoi shibun lembaga ne ke retreat nang ai mensiam ye ki wei pa ye ki weiru ya ka link ai makiru ki nang snap ya ka retreat na markat nga jimpe jonga dona ba ki brio ki layo pay but kumjuru ya ki bape ki pe shipang arpang nanda ki shipin kotno ngakwa lada stang nadu bastang nanda pin kotno hadu bakot ka Jingkren kenamba kalong kabaseiso shibun ha ka jingim chopi bad ngidang duai man gasni nagabenda bar ki bape naganega channel ngim shimlayino yepi marwe ngidang yai sendran yepi daga jingya side hakamat ka duan ka dupat haka yukerish pakoit haka jimmane sacrament ngidang duai nagabenda baro ki ba subscribe nagabenda baro ki badang pay lembaga nega channel kino ki program ki bang ibu nama kadon ka boring ka bad nega JINGHIKAI baro tenaga daga daw ko himmen ko para Pideben Kane ya kini ke retreat kumba pishimenda ya ka retreat ha ka retreat center ha ka ying kandang ka jong pale te haba pishimenda da ka ne ka jingso tu kane ka retreat kalong ka ba seiso but kanang pynkoit par ya ka Longiing Longsen champi but utrayun ker ko ya pi ngidang duai na ka benda kane ha kini ka session ko himmen ko para ngako ban karen happy kindia Shaphang Ka Jingkardor Holy Eucharist but Ka Iing Ka Sem. Agi session balade ngalaon ya ka Jingkardor janga jingduai kanang seiso kanang pynkoit na baro ki negative energy na Ka Iing Ka Sem. Ka jingduai Ka Iing Ka Sem. Bad agi session baper ngala kendu ye piru nga penken mau ye piru ba ki kemi ki pa kilom shisha kita ke benda jong ka jingi jong JISU Christ but ka Balang
Badu Paulus bakoidru ula keren syai kadar ya kata ka jingyate jong JISU bat ka balang bat kunjuru ke jingyate jong utenga bat ka tengah. Ko himen ko para ka Eucharist bakoid kalau ka jutang ka ba utrai ula te bat ni kibryu. Ubalai ula te ya ka jutang bat ni kibryu batolot lemba ka kinya ka kriam bakoid jong JISU Christ. Hakane ka jutang ka ba ublay ulate hangda ka don ka jingngeit. Te kane ka jingngeit ken ka bangideban pentre kam ha ka longing longsem jongi. Ka jing poika poimen kalong ka dak ka shin jong kane ka jutang jong kane ka jingngeit ka ba utrai ublay ulate bani lemba ka snam jongu Chris. Pinakata ka daw ka jingngeit to poika poiman kalong kaba kongsan ha ka balang Catholic bani kin kordor ya ka jing ya to poika poiman ha ka jingim chongi nama ngishait penmenda ya ka sacrament jingkren di kurim ha ka mas ha padeng ka Holy Eucharist kane ka kikai yani hadukat no ka ba kordor ha ka jingim ban penshai shushu ya kane ka benda ba pidon ka benda ka ba jan bat ka Holy Eucharist bat pi kimi ki pa utenga bat ka tenga pilong shisha ya ki benda jong ka ta ka duan ga dupa bat ka jingngeit ngako banyalam ipi shaka shitti jong Paulus ba ko Rom ka ba kadar linnong ive linnong kadar bat the kot ive te kunda ngakar padiapi ko para dak jingisne ubale banaiti yala ki met kum ka jinkenia baim bakoi bad bab penhun ya ubale kabalong ka jingmane jampi kum ki bat tibrio teble Paulus bakoi ukot wearing iwei pa iwei ban kalalong kalang kinia nagabenda utrai banaiti yalakamme kum ka jinkenia bayim pi kimi ki pa rangka batikon pelong ki jinkenia bayim pedang aiti yakamet nagabenda ka jburong jango balay haba pi sacrifice haba nama kaktin pareng jang ka Eucharist bakoit kalong ka sacrifice jingkenia ni ong haka fareng sacrifice kaya ka jingmud jang ka sacrifice ka ba mud ngedang aiti ngedang shashitam haka jingim jongi haka met jongi haka jingmud jongi banaiti alade kadon ka jingshitam haka met kadon ka jingshitam haka jingmud jimbarkan kadon ka jingshitam haka men ka jingsno jongi habangi aiti yalade nagabenda kiwe tenaga taka dawngi kod sacrifice ka ekaba PEIT nagabenda ka jingmantoy jongi ingasem ya ka por jompi ya ka med jompi ya ka jingkwa jompi ya ka jingkwa ban pensnga bha yalade let's say pidon kata ka jingkwa ban le syang keleng bat ki parlo Henry namar ba pilate ya kene ka jutang Ka Iing Ka Sem jampi bat ka tengah jampi badu tengah jampi ba ka jingkit kli jampi ban sumari ki kun haba dandru ya ka jingtinju ya ka jimpen shoy ban le shawe ban le syang bat ki paralo ban le ka damot piken mau amlong konta namar bale ngalalong langkinia ngalalong ka langkinia nagabenda Ki Iing Ka Sem te kane ka jingkwa jonga naga kane ka jingkwa kawan shenga ngadebenai tino nagabenda ka jimba jong Ki Iing Ka Sem hoy ngala ban pensngoba yalade kadang amon Henry nga pinto no yakata ka jingkwa jonga nagabenda ka jimman doi jong Ki Iing Ka Sem hoy kane ke nu JISU ulale ha ulung Calvary nagabenda jongi JISU ulala banyai life na kane ka jingshishita ula duairu hak per Gethsemane kopa ladala shimna ya kane ka kurinanga Henry onde mon manga
om de kumba mon manga henre kumba mon mame ko JISU ko ble kaba mod ko himman ko para haba one jai ki jingten jo ke jimpen shoy ngide ben ken mau ya kaba JISU ulale na kabinda jongi JISU ru uladon bon sin ki jimpen shoy uksuid la pen shoy yawu bon sin ban pajingai no naga saindur ke jongo ble uksuid la pen shoy yawu JISU ban yai live naga dimpana henre JISU daga jings no tuba pura ulayai no sha ulum Calvary da kababa ya kadempana pikum uppa pikum ka kami pidang ba ya kadempana mankasni pidon bon jait ki dempana haga jingim jompi ladanga kalli api kiye kita ki dempana kabapi ba mankasni lese ya ka jingang no jompi ban pen biang ya ki inga sem jompi Yaka jingang no jambi ban pen biang nagabenda ki kon jambi ki ba pule ha school yaka jingang no jambi ban pen biang nagabenda ka da wai ka shin namar katanga ka pang lender tai ne utanga upang lender tai lese don ki kon ki ba pang lender tai kam kuchu ya ka jingdi dawai na ki inga sem jambi pedon ka jingang no pidang bhaya kane ka dempana but pidang yai da ka jingslor da ka jingkamen shawulum Calvary da ka ba kermen ba JISU unang yarapan ba yapiro hakane ka dempana lese don bon ki Simon ki ba wan ban yarap yapi ha lindi sinking ha ulum jingte ha ka lum Calvary lese pin yakendo bon ki kende ki bayam nagavenda jompi lese pinang yakendo bon ki longpa para longpa bayam rangal batpi nagavenda jompi kum ki kende Jerusalem hakaba piyai yakalindi jonka dempana shaulum Calvary kai ka jingtumo jonka ne ka jingyai bapin kallalong ka langkinia nagavenda ukris nagabenda Ka Iing Ka Sem nagabenda ka kami nagabenda uppa nagabenda ki Ka Iing Ka Sem ti nagadaga daw na ko na ong ipi ko himmen ko para ka jingim jombi Ka Iing Ka Sem kalong ka Eucharist bakoy pipenmenda ya ka jinga ya ka jinglong jong ka Eucharist bakoy Ka Iing Ka Sem ti nagadaga daw ko himmen ko para pimla shu ban Kane string ya ka bot bad ka jinglong ya ka jingkerpang jong ka Eucharist bakoy ha ka jingim jombi Ka Iing Ka Sem jombi pi kimi ki pa pidang shimmenda ha ka Eucharist bakoy mangasni ha ka ba PEIT ya ka jingi jombi nagabenda Ka Iing Ka Sem nagabenda ki kon jombi bad pidon ha ka duan ka dupa Ka Iing Ka Sem jompi kalong ka duan ka dupa ya ka jingtia jompi kalong ka duan ka dupa ya ka jingtray shitom jompi baro kilong ki jingtarwa ka jingai kabapiwan bu ya ka umsep jompi kabapi penmi mankasni nakabenda ka jingtray shitom jompi kilong ki so ya ki kon jompi kilong ki so jom ka jingkinia bakoy bad bayim kumba ong Paulus bakoy bad pidang persyang balayu pidang trishitom hakane ka jingkinia ban pynkoit ya Ka Iing Ka Sem jompi penkantang ya Ka Iing Ka Sem jompi kumba labu la penkantang ya ka duan ka dupa lemba ka met bad ka snam jong Chris penkantang ya ka Longiing long sem jompi lemba ka jingai tilut jompi bapura kumjur ko himmen ko para habang kran ya kane ka benda pibaro pelastang iya ka Longiing long sem jompi hakamat ka duan ka dupa minda pe bon ki Longiing long sem dondro ki bamnur shuban tur shaka duan ka dupa don bon ki bakili yanga father ngin lekumno ngimbat yato uloro tre banyato ngan lekumno nga don ka jingang nud nga don ka jing sonsi ko himman ko para trang nado ka donur duai da kaba aiti yalade kum ke langkinia nagabenda ukris bad pinyade bad ka lum Calvary badu trai unsa jubab kloy ya ka jingang nod ka jombi kalem kane ka duan ka dupa kalem kane ka jutang ka bapite hakamat utrai hakamat ka duan ka dupa ha ka Eucharist bakoy
pemla satya ban yolut pura ya ka jinghai Dina kata kadau ngaku aban pensyong nongrim ya ke longing longsem jompi baro halor kane kapang halor ke yukeris bakoi ban ngalakaran gongi pang nadu bastang jongga retreat hado minda bad kine ki pang baro kin poi shakane ka bor jongga yukeris bakoi namar ka yukeris bakoi kalong shisha ka bor kaba pentandayapi kalonga boshisha ka penkameniapi kalonga boshisha ka penkantang ya kai longing longsem na baro ki jingsinyo kabapi yakundu kabamut ka yukeris pakoi kade balong ka nongrim jongka Iing Ka Sem kalam ka yukeris pakoi pemla satya ban penyai ya ka longing longsem hoi buna padeng jombi pilongi basaha nongkindong Bon sin pim jiom mas pakoit man kasngi kamdam le le hakene ka porba menda pim don ka yukeris bakoit henre pide ban trang baraboria ka yukeris bakoit nake posh ke por kaba pidon ka lar ban chimenda yukeris bakoit pide ban maresha ka yukeris bakoit pinde ban wat ka no ka daw ban kiar na ka yukeris bakoit namar kade ka yukeris bakoit kade ka met bat ka snam jong ukris kanang penkantang shushu ya ke longing longsem jompi kabamut ko himmen ko para haba ki shijur ki the ya ke longing longsem jompi kane kalongka kada kane kalongka secret love kabadang penkalain ya ka jinge jombi kade ka jingi jomge yukeris bakui ha ka yukeris bakui kadon ka secret love ka secret love kadon ha ka yukeris bakui ka jingi jomu blai uppa badukun ka jingi jomu blai uppa badukun kabala penkandang da ka jingdon jong mensem bakui haba ki shi kurim PEIT iwe pa piru pidang iomat yakane ka secret love jongo blai upa jongo blai ukut jongo blai umensiam bakui but kalam kane ka secret love pimla ban penkalain ya ka jingin jong nagataka daw kino kibru jingai na ka duan ka dupa jingai na ka yukeris bakui kin poi shaka ti jongo bamen ka jingale jongo bamen ka jingale jongo bamen penjingai no yangi naka duan ka dupa naka jingi duble naka yukeris bakui namar yukeris bakui ka pendu ya ka bor jongo bamen ya kino Ka Iing Ka Sem kiyatli hakama ka duan ka dupa ban shimenda ya ka yukeris bakui kello Ka Iing Ka Sem baklain persha ya ubamen kino Ka Iing Ka Sem ke penjingai ya lade nakama ka duan ka dupa kilong Ka Iing Ka Sem ke balastang banjot don buon kilong ing longsem lese ka kemi ka le nagabenda ka mas bakui nagabenda ka yukeris bakui upapat lese umpat snautu umpat syempa kaya ka jingkardor jong yukeris bakui badun wada ka we pat ka kam aka jaka bade ban late yukeris bakui don bon kilong ing longsem ngati ban ngayo iro ki upa jong Ka Iing Ka Sem ujai tu pala ban late mas bakui ban late jingyaseng udang wandra yaka jingma hak Ka Iing Ka Sem jong haba wo kensting yaka mas bakui da ka jingjai tu jongu udang penmen sao yaka longing longsem udang penmen sao yaki kon jongu udang penmen sao yaka tunga jongu barla se don ki brikyo o ki late mapa duai na gabenda jongaru kamda biam piro bidon kamban late lang piro bidon kamban pentim maya ka jutang jong ka jingin hakama ka duan kata sin pi yoiya ka duan ka dupa kata sin pi shimenda ya ka yukeris bakui kata sin pi bam na ka do bat ka di na ka snam jong JISU Christ pidang penkalain ya ka ne ka jutang lada uway na padang jompi ulong bajaitu kane ka jimpin kalain ya ka jingin kamju urlong shisha nagataka daw ko himmen ko para ngalamon pidon kamban piam ya ka duan man kapor pide ban yem rengkat bat ka duan
ya ka ba piomad na ka Eucharist bakuit pideben penmenda ha Ka Iing Ka Sem Joby ha ka Jingpang Joby ha ka Jingshitong Joby ha ka Jingsosi Joby ha ka Jingtolot Joby ha bon jack ki jimma ka ba apipi pin sanang yo bo lada pilong ki ba piam ya ka duan ka dupa ko himmen ko para ka Longiing longsem ki don kamban piam barabo ya ka Eucharist bakuit ya ka duan ka dupa ka Eucharist bakuit kalong ka tolong jong ka JINGHIKAI kalong ka tolong jong ka JINGHIKAI naga benda ka Longiing longsem tina kata kada ko himmen ko para bon sin hakine ke juk ka ba menda ye ki kun samla jongi kistang kumno ya ka Longiing longsem jongi Kistang ya ka jingim jongi ya ka Longiing longsem jongi klem ka duan ka dupa bonsi jingai na ka duan ka dupa kistang ya ka Longiing longsem ki ai daw ayu bonsin ki ai daw ngilong ki baduk ngim laban pelong jingkawai ngim don pisa ka tengka ngis ngau larai ban hakamat ka duan ka dupa Badang da kile kumno kirai baro arngut klem don ka jimbit klem mon bat iki kimi ki paru ki shong lok klem ka duan ka dupa klem ka bor jong ka Eucharist bakuit klem ka bor jong lum Calvary klem ka bor jong ka Jingngeit jong lum Calvary kumno pi ki kon samla pilabante ya ka Longiing longsem menda lada bon Ka Iing Ka Sem jongi ki jot kane kalong ka daw baningko namar ki jit ban shong lok kalem ka duan ka dupa kino Ka Iing Ka Sem kino ki shijul ki bajit ya ka Longiing longsem kalem ka duan ka dupa kalem ka Eucharist bakuit ki penmen saw yalade balenga ongkom ne namar jingai na ka duan ka dupa ki poi syakati jong bamai jan bat ka duan ka dupa uksui dun pe kabamot won ki Longiing longsem ki stang da ka jingarap jong no da ka jingarap jong bamai jimbrai ka do ka pelong ya ki kon samla hakene ka juk ka ba menda bante ya Ka Iing Ka Sem jimbra ya ka do ka ba mut kade ka sap jongo ba man haba pistang da ka sap jongo ba man pimdan ka sap bat ka bor jongo ble jongo JISU na ka taga da ko himen ko para ngim don suka sain bon Ka Iing Ka Sem bon sin ni oi ayu tangki kubo ni oi ya ki jingjot Niosngo ya ka kubo jong ka jingjot jong ki Longiing longsem ka daw kalong kila jingai na JISU but kumjuru ko himmen ko para ka Longiing longsem ke bayid ya ka Eucharist bakuit ke penkrero ya ki konjong ki banid ya ka Eucharist bakuit ki hikairo ki konjong ki banid ya ka Eucharist bakuit haba pilong ke bayid ya ke Eucharist bakuit haba pilong ke Longiing longsem ba pensyang nongarim halor ke Eucharist bakuit ka jimpediang communion bening kong jongi kon jombi kalong shisha kan kalalong ka jingkawai shisha lese pimpadon ka pisa tinggaban pelud hakata ka do henry pin krau ya ka sni pediang communion jongi kon jongi ngasai bioi namar ngarung ngalong parish priest minchua ngatin ki beri ki bampa syempang ya kene ki shuyino ye ki kon marwe ban lei pediang communion beningko lese don dupa umpat laporo ban yai senran ye ki kon syaka duan ka dupan ban pediang ya ka communion beningko don ki kemi ki pa ki wan klam pen karedu naga benda kas hagas ni pediang communion ningkong jogi kon lese don bon ki kemi ki pa kim don poro ban pen karayala dei lese ki pen kareda ki bam ka di henry kim pat don por ban pen kray mensiam ko himman ko para haba pestang ban sngoto ya ka jingkar dor jangka Eucharist bakuit ha ka Longiing longsem
pinsa pelong yalade Eucharist bakuit yakikon. Upawan kelalong Eucharist bakuit nagabenda kikon. Kakemikan kelalang ke Eucharist bakuit nagabenda kikon. Kikon ke kelalang ke Eucharist bakuit nagabenda kikemi pa. Baro iway pa iway ke kelalang ke communion bakuit nagabenda jongki. Te kum kata Ka Iing Ka Sem Longiing Ka Sem basaiso hamalla ke benda namat ujisu usyang hakum kita Ka Iing Ka Sem ya kabor jong ka Jingkren ya ujisu ya kabor jong ka snam jong ujisu ya kabor jong ka jingi jong ublay uppa ya kabor jong ka jutang bakirate kanang sareng ka batpi hakum kita Ka Iing Ka Sem nagata kadao ko himmen ko para ngakuaban kendu yepi bapinang snow im da kabor jong ka Eucharist bakui pinang hid ya ke Eucharist bakui pinang penkre lupa habapis ngutu ka sniu bele kanang wan pide benang ban penkre nadus ni saijai bun sin ngayo yeyu haka jinglap jonga don bon gi Longiing long sem ki PEIT mi nanda ki wan siteng por jong ke Eucharist bakui enda ke Eucharist bakui kalastang ki wan mare Don bon ki beryu ki mina ke Eucharist bakuit shuaban kut ya ka Jingkren ya Eucharist. Don bon ki beryu ki shongkai klem da pepang ya ka Jingkardor jong ke Eucharist bakuit. Don bon ki beryu ki bam ki di hapadeng ke Eucharist bakuit. Don bon ki beryu ki bam kuai hapadeng ke Eucharist bakuit. Don bon ki beryu ki leg ban bam shaki dukan ru hakapor Eucharist bakuit. Kene baro kalong ka jingle pensnosi ya ujisu namaru jisu ulang ubakarao ujisu ulang ublay jogi hakano ka dur ni burom ya ujisu nagata kadao ko himmen ko para ngidon bun ki jinge ngakot ngakentu jorepi tolong bakaloy ban burom ya ujisu haka Eucharist bakui tolong bakaloy ban kelalong ka langkinia nagabenda u Christ tolong bakaloy ban pelong ya ka duan Ka Iing Ka Sem jompi tolong bakaloy ban penkantang ya ka Longiing long sem jompi da ka bor jong kane ka Eucharist bakui tolong bai ya ujisu nanga ban ngakentu yapi lasenda lakut na kane ka jinglong ka bamenda pensanang maresya ka Iing kantang kikaya kikon ban yid ya ujisu wadnam syaya kikon ban pep mas wadnam syaya kikon ban leit pediang ya ujisu kelam da pen krebha kani baro kilong ke bakordora ka jingim jongi pen karaya lade sha jingi tru la dalom shikanda shuaban pediang ya ujisu yaki temen kisan yaki paten men jongi kila pinkaray na kabenda ki Eucharist bakuit na adus ni saijay kila siya jingit henra minda ngimpat don kataka jingso tu ban siya jingit shuaban pedian ya ki Eucharist bakuit ka Balang ka hikay kumno ngire ban siya jingit shikanda shua ka mas bakuit ban pedian ya Jesus kataka mud ngimde ban bam ngimde ban DAA tat hado ban dadep ya ki Eucharist bakuit tolong ki bakusia tolong ki baburom ya ujisu haka met bagas nam jogu habapi burom ya ujisu haka met bagas nam jogu unsa burom ya piru habapi burom ya ujisu ublay upar unsa burom ya pi habapi burom ya kaduan kadupat kajingai jang kaduan kadupat kan senang wan tuig ha Lord Ka Iing Ka Sem jom piru bat pinum kartu pen salong ki ba dap da kajingai but pen salong kaburom jongo bele lemba ke Eucharist bakui tolong ke bayi dia ke Eucharist bakui penjengai na be ya ubamen da ka bapiam ya kaduan kadupat kane kalong ka JINGHIKAI kaba nga ai kadu na ka benda ka Longiing long sem ha kane ka retreat lada ublay nang ai lad ngan senang wan shushapi da ki ve patipang ban hikai yapi ban penkandang shushu yapi lemba ka tin jong utrai ay Jesus nang kerko yapi unam pensla yapi baro ay pindon Ka Iing Ka Sem kabakui ay pindon Ka Iing Ka Sem badap ta ka JINGHIKAI ka jong utrai Jesus ngis ngungu yame nagabenda baro ki Longiing long sem ngis ngungu yame nagabenda baro ki basngap lemba kaneka Holy Redeemer Renewal Center Mawkhlam
ya baru ke Jingkren kabangila ai kabayade bat ke Longiing longse kat bakini ki kon ki ngap ya kini ki JINGHIKAI ai kinang yo jingtengen ai kinang yo jingkhoi ai kinang yo jingkoi jingkhia menang te ya Ka Iing Ka Sem baro ha lo jome ha lor ka duan ka tupa menang pynkoit yaki menang pynkoit penkia yaki bappang ki bashitam na pedeng chongki menang nyad yaki umat chongki bayam don bon ki long ka me long ka pa ki bayam namar om don randi om don ka dor ka dan ha ka Longiing longsem don bon ki kon samla shinrang bat kinde bat ki kinna ki badang yam namar om don dor ka dan ha Ka Iing Ka Sem chongki ko JISU menang pynkoit yaki menang pynkoit yaki menang penkandang yaki ai lamba kini ke channel bon ki Longiing longsem kinang yo jingtengen kinang yo jingkoi jingkia kinang yo yaka jingyatali bat ka jingkhoi ublei badon bor baron kar ko yape uppa baru kon baru men siem bakoi amen